Menteri Berikmi ikutrat kampung yang ke Sarkar Jelah ba Lakmen Rumboi loang ba kibor pulit ke Jelah kin petngor halor ke cingberngem ke kunhun lawai ba pernai ban penthai bom hagi caka kanong ba shlong ngadu ke strike cumang arjarar puar ulang ba Sarkar kamsim sting ye jing temu congkino gino ki kunhun ban penthut ye songsok songsain ban ongru ba Sarkar kan shimik senja man yadai kinong songsnong ban ba ki pulit kil suthu ila kamram kumnu ban le dang khendiat sngi kan hun juk samla pulia balhe kerdan rei ki bomyo kamyo jam keblatip kerteng kum kalawai bo pernai kelapha jing tho chu menteri rong ba ka jala konrat ki sangma par kopi lang shi ki wei pat ban pentep bagari ga sengking ater ba kan pen phai bom nongkong ya ko office embos bar ki wei ki chaka pulia ngam don e ban ong lar ne rei na kalang jong ka police department kano ka threat na kamanta ka ban bridge ya ka security jong ka state ki ka state government ki police kin pe mareta ngingim shim ya kano no kam ba de educated no uneducated ndeng shim ba kano ka kam ka ba don jing thumuhi ban pen thot ya ka shong sai hapo ka stik jongi shim ba ka de ka kam ram jong ka sarkar ba kan shim ya kilat kilanti ba ninyada ya pa no sosno ka pulit department kala le ya ka ba de ka de ban le na ko ka por ko ka por bat ki ba ki measure ba kan shim kam de ba kan ong kutang ta ndre kila shim ya ki de ban le kilat kilanti